Luar Kapatisi TV. Kabul, ka machine ka balas snacker pang ka bakham scam, kamstet, kamklan, bat baduna bam umpnya. Kan riwat ki Menteri Sorkar, lani ki Minister jongka Sorkar ha ka jela Gujarat kila resign lot, bat kila pha ya ka shithi resign jongki, Syau Menteri Rangba u Bhupendra Patel. Kane ka jing resign jongki, kadeshwa ba u Menteri Rangba un bati thama ya ka shuki Menteri. Ki nongelam jongka seng BJP kila thu, bala patha ya baro ki Menteri Sorkar, bakin penpoi ya ki shithi resign jongki baro mentakasi. Kanang ba Menteri Rangba unyo banjit da ki Menteri Sorkar ki pathamai. Ki Menteri Sorkar ki ban sasya jet thamai. Kin bam smai lasai ka si tho ding. Pat menta kamit kaladon ka jia kendu ya ulat u aksarya devrat. Ban a ya ka thup kerteng jong ki Menteri ki pathamai. Ki nongelam ka BJP ki lai thu. Ba napateng ki khan ringot ki Menteri ki bala resign. Ki don tang kumba saw ne sangut. Ki bandang rungbyang ha ka thup Menteri ka pathamai. Henry ki babun nangta kindai ki badang thamai. Ka BJP kala batha ya baro ki MLA jongka. Ba baro ki Debandon ha Gandhinagar. Namar ba u Amit Shah bat u Presiden ka BJP. U JP Nada. Kin wan ban sakilang ha kasi bam samai ki Menteri ki bathamai.